women wings jong National People's Party jong Meghalaya kila pynrem jer halo ka jing shah thombor menteri rangba ka jilla Tura kalba udang penlong ya ka jing yalang bat ki kin hun seng bhalang ka blaja ka jan me jong ka arpu sau tarik mentau banai naitung habai kran bekilat pathai khubor ka kong pi nong pulu ka bade ka state president jong ka NPP women's wing kala pen pau bakat yu menteri rangba kidang nuot ban thombor bat kat nuot tam e ya ki bre ki balui lui ka ju ka por kala bu ka jing ka pat ki hun samla bakim day ban ngop aka jing sha pen shoy ban le ki kam thombor Nakaching smulam nakabenta ka jing shah thombor jong Chief Minister Shri Conrad Sangma Venkat bat ki bayadan lang hakabenta ban pen sumthu ban pen shisha ya ki nong prasa banginyo ka jing suthu ya ki jing e jong ki haka apsaw tarik ujulai al hajar apulai ka jing pangnut kum kilong kmie ngiu i ya ka jing bitar ka balalapalat ngidan ka jing sulem badu ngimi hakin ya ka jing pinkulmar bat kata ka jing kawang mal mo ka bampai si ru menteri rang ba jongi ula ai jing kren ru hatura badu asngap ru ya ki pai ba halor kamat baki dawa ngi kerpat ki kon samla sobha bat ya ki ru pai ba jong ka jela baro bangin nyawat kilat kiliti da ka ba cecai walera ngeng enro ka ba pensusi ya ka jalapat bat ya usu emro hadil habut bat ki badan lang baro kajing dawa chong ki pai ba kenong kajing shongki na ka benta ka sarkar bat bade bandang bayat anti ni na ka women's wing NPP is Kasih Hills ni sorong ya kajing yu ijingai bakajing tresitam jong menteri rang ba jong yu Conrad Sangma naga benta kalaway bat karoy kapar jong gisamla bat ka jalahi barokaway when the CM was having the meeting inside his office, right? So if they had known about the situation that is going to happen, they would have held the meeting outside only, outside the office. I mean, that is what I feel, isn't it? If I know that something is going to happen to me and then the media will come and then the police will come and all the mobs will start attacking me, I will try to hold the meeting outside my office only. Penong meeting na habar sa office, sa pet jaya sibit. Ikacing jaya yang CM happy ako sa tarik. Dia kanong ka aka bangi kung ki nong siyang jaka state na ngimlapan pedia. Pada yang UCM kila nut bande kumtu de kalong ya ike ba ma ya kadi ba ke beliau hi ro away ke ike jing kwa ni kalong bai ba nang ni sa mat ni ke pat iki ba iki NGO ya kino ki ba organize ka no ka meeting bangim dai balong nginde na maria ka ri jongi la ong bangi dai ka bi te play nei dak ni pet yakin isi kata nam kaburam jongi ka nangja dapat usip ni sangin ala dan dek untuk deka tai kawai ka bangi kwa kan khat iki conference talong bangin khat iki kon samla jumi thamtam iki samla jong ka state hi baro kawai ban ninda perkhat shwa ka eke bangin le namala da je ya ki tu ki kun ki balik meeting hatu ka ski thai ka kmie ka ban yam la ba ko yen tingi kerpa ya ki kon samla jumi habangin le ka nu ka la da manuru bapen shit ne baban ong ngini le de ka kam ka bamla ban dia ngim dei ban dei kom kita